Chipra Tent House Ban penriam ye ki ying Jingrwai ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai pat shibun ki tiar ngi ai wai Cần thai cầu chi bu chi bor du ha chi ten ham e u ka Jingrwai thamai ka bana Rilum Jaintia ka balai kerteng maya wa Kyrpang Shen on supply Paidbah no haune ubnai Disember 2024 haka YouTube channel ka balai kerteng Northeast Boys try jong ne ka YouTube channel gilabu ye ka Jingrwai ban kersian ye ka ne ka YouTube channel namar kadang dei ka channel ka barang thamai bat bagane ka Jingrwai ka baai kerteng maya wa Kyrpang ka de ka Jingrwai ka ban nengkong ka bala thap ha ka ne ka YouTube channel Cần thai cầu chi bu chi bor du ha chi ten